Kachingai U Blei fi bara upailang jong trai kibadan hakaleng jaga na preng jongpi kani ke khubor kala banyngkong bat fi ke por menmet na preng jongpi kala banyngkong ke por shiteng snia kalaterik menstep sngi hayeng haga jaga trei halenti bapiat compare hakano ke jaga bafidan usrai ukaban kren shafiling ba jong gane ka khubor kakerteng join ke khubor ka bangadan banya benta hapreng jobi kalong ka turoi jong jingïashem baru Blei maseng nongrim na ke kitab Exodus kalanong ka bakhat khandai kidkhot Hynrei ter tiha kata ka sngi balai men step e ladan ki perthat bat ki lele baul o ubar ben halor utulum barga jingsawa ka turoi ba jam e kat ba ki bri baro haga jaga shong dara kelai knyu e baru Moses ulawalam no upat ba nagada dara yaga banyngkong baru Blei tigila yeng hatrai utulum baulum Sinai ulamitrem bara away namaru trai ulahiar halor jungu hagading baka trem ju kalaki hukum ka trem kalawar ding baulum bara away ula knyu e timen baga jing sawa ka turoi kala slem e bakala nang khamjam Moses ula kren bau Blei ula phaiktin ha ura ka ktin sawa utrai ulawan hiar halolum Sinai haloge khli utolum ti utrai ula khari Moses shakri utolum Moses ula kiru bau utrai ula ong Moses tu lihiar tu hukum scam yegi brio bayo kintur lingba hau trai ban kmishan barba yo bun naki kinyapno batu ai baki lingdo rudi kiba juan hajan utrai kenya pen kho yalade yo bau trai un kentur yeki U Blei un kerku ke bapuli yegeni ke dekhat ka kitab Exodus kedigawai na ki kitab ke bahab hapo jong ka thup jong katura lani ki kitab ke hukum balatho do Moses latip ru ikini ki kitab balatho do Moses santali ki kitab basdang juga Bible kum ka Pentateuch lani ki santali ki kitab ka kitab Exodus kadi ki kitab ka baar jong ka Bible ka jingmut juga kalong ka jinglek mi no ka kitab Exodus kadi ka jitu ya ka jinglek mi no jiki kun Israel nakari Egypt nakayeng jong ka jilong brau hadian bagi kun Israel kila mi no nari Egypt kila i ki kamba ka jong utrai baga Bible ko hadian lai bnai kila wan poi haulum Sinai lani ulum harep kila wan poi hauni ulum uni udi ulum jong ka jingïashem ka jikendu jong Moses baru Blei ka jingïaseng jong Moses ka jingkhot ka jong Blei udi ulum bakyntang ulum ubagidan ki kinjading sha udi ulum ubatir khong ulum rishap batir khong ding sha kedan hangne ka Bible ko ho banai balai on ki khunisri kilami no na kri Egypt haga juga singi kilawan poi shakri khlau Sinai angga ktien jong trai bakila don bakila shong dara hauni ulum Sinai ulum harep hadu kumba khatwai tali ki bnai bakini ki khatwai tali ki bnai ki bnai ki don kam hadu kata de hauni ulum bau Blei ula penpaw ya ka destiny ya ka thong ya ka lawai ka jingkhot ka jong Blei ka jebnreo bakan long ka himaling do larakan ka ungo yo trai kalong ka jebnreo ka bakirpang ka jingken show ka jong Blei kata ka destiny ka thong ka lawai jong ka jingkhot ka jong Blei ka jebnreo de hauni ulum U Blei ula ai ya ki kitab ki hukum ya ki law ki babun ka jikai de hauni ulum U Blei ula ai how Moses ya ka dur jo ka tabernacle ya ka ba la penyang ya ka tabernacle ka jaga shong ka jong Blei nang ta de how ni ulum U Blei ai ya ka calendar kata ka program ka jong Blei ka ba uni kendu bar ka jabr Israel license his name ha Jerusalem ya ka balatip kum kita ke Jingkheiñ ya gaba ngin sngi kren hang ne but they
hauni ulum harap ulum Sinai. Bagalaranru kata ka jingshim Jingkheiñ. Ka census. Haka bangiyo ke kitab Jingkheiñ. Haka balashim Jingkheiñ. Santuliki ki baja. Haka niki kharwai lagi bnai ulum harap ulum Sinai. Bagalanong ka bagkhat khandai. U Blei khot yung Moses jong ulum. But U Blei wang leit ban hiar ban yitho shinu pailang. Bakin pen trei. Banyngkong but bani kendo U Blei hadian laisi. Moses wan hiar. Wan yitho shikun Israel kila. Sum kila sait kila pen trei pen kromilade kila pen kentang. Yala ka jong namar. Hadian laisi kidi bani kendo baru U Blei. Bar sisya kumba la yakut U Blei lawan hiar hunu ulum. Ulum ulam itu dem ladon ke Jingkheiñ ladon ke jingsawa perthat baladon ke jingsawa turoi ke jam kada ki brio baro ke shong darai ke kinyo ke la shepting kada ke jingsawa turoi ke la jam ong ke bible ke la jam ke jingsawa ke turoi Moses ula kren bau Blei ula phaiktin da ke tin sawa baru Moses ula yalam minu pailang U Trai banyngkong bani kendu baru Blei ha trai joni ulum. Hallelujah. Bagi kun Israel kila syapian. Kiong Moses wat ai bau Blei un kren rei. Let mai bani kendu bau Blei. Kren mami nakam ta jengi wat ai bau Blei un kren. Kren mami. Let mami banyngkong kila syapian kila kenyo. Namar bau Blei ulung bau khot. Bau Blei wong ai be kiling do ikwa juan hajan U Trai ken pen khot. Kiling do kede ki bala penkentang banwan hajam jong Blei. Hallelujah. Kani gede ka jingput turoi jong ka jeshem ka jekendo jong upailang jong U Trai. Baru Trai haulum harap ulum Sinai. But kedon ki bapla ki bala jahang ne. Tuinyawan siya ki kitab Leviticus. Ka kitab Leviticus nakaktin Hebrew Vayikra kabamot U Trai ula khat U Trai ula kren U Trai ula khat layo kerteng nakaktin Hebrew Vayikra Leviticus nagalenong ka banyngkong baru U Trai ula khat yo Moses baula kren hau nakatabanakal ka jeseng hadim bala penyang ya ka tabanakal U Blei lawan hiar ban shong ni ka tabernakel ka sindok ka jutang kono ka jingdon ka jong U Blei. Hallelujah. Ba U Blei mentau dan ka tabernakel ukren na ka tabernakel shong Moses ba ukren pat show pailang jong U Trai. Leviticus sakaway ka jimot juketin Leviticus kamot pertaining to the Levites kabaya day ba ki Levi kidina ka longyeng jong ka jat Levi ki bala jit penkerpang banwan hajan U Blei ban shakri U Blei. Hallelujah. Bahkan ke kita Leviticus lenong ka baar fulai. Kadon ke jing ai ke U Blei. Ya ke kalendar ke jingbu por ke jingbu ayam ke jingbu sngi por U Blei. Bat ke jat bin Israel license name ya kendo bahkan ke jat bin rio. Haka nongba Jerusalem. Tu ini pej ai ke simta ye ke jia penbait por ke U Blei latip ye kani ke jia penbait por ke jekut por U Blei ba ke jebru Israel kum ke Jingkheiñ U Trai tunu puli ba U Trai la keren Moses Leviticus arfulai to keren ki kun Israel ong haki kita ke Jingkheiñ U Trai feast of the Lord ye ka ba pin mana kilong ke jeseng ke ba khot holy convocation kini kilong ke Jingkheiñ jonga. These are my feasts wong Blei. Kakentin Jingkheiñ singular moed moed ki Jingkheiñ plural moedim kamot ayu ke Jingkheiñ ka Jingkheiñ moed kamot appointment ka jia kut por bano ka jia kut por ba U Blei ka jia kut por jong U Blei appointment of God. Ka jikot por jong U Blei bat ka jet bin Israel. Ka jikot por ka bo ka jet bin Israel bakan yashem bat U Blei. Appointment with God at an appointed time and in the appointed place.
kajia KUT-APPHIRA bar U Blei. Hakapor belabu bar haga jaka ka belabu. License sisnem. Ki khon Israel kinwan si Jerusalem. Ban ikendo bar U Blei. Ban pelong ini ke jingïaseng ke bakirpang. Holy Convocation. Ban shakri U Blei. Kap daba jo ni ke jingïashem kalong ban yes. Kendo U Blei ban shakri ban yaro ban ruai ban mani U Blei. Kidan ke jurai sam. Yagi balatip kum ke jirai kiu kerdan. Jurai sam shispa arpo lai busan bahynñiew pra khandai laipo lai busa. Kharsan tali ke jurai sam laongi ki jurai kiu kerdan. Yagi bal pendan kam de ke jiu. Ban ruai habaki ruai. Man begili kiu si Jerusalem ke Jingkheiñ. Boro kharar jat. Sam shispa lai ke lewan lang kroi boro kharar jat. Ban ye kendo a Jerusalem. Kendo kolong babha ka ba itanna. Baki para galia shonglang ga jilong kawai hang tau trai hukum ga jingkirkhu ka sam spa lai busa gitu baki wan balai ban mani ban kirkhu U Trai sarkani ga KUT-APPHIRA ga jong ki khon Israel bat U Blei license snem ka KUT-APPHIRA ga banyngkong ga dei hau bnai Nisan lani u bnai banyngkong ha ke religious calendar ya ga bala khain do baki khon Israel ki mi nari Egypt ban mi na Egypt ha ka ba U Blei ula ai ga lai dai ga Jingkheiñ juga jinglai kupu bakrem tiat ba ke Jingkheiñ muso anengkong. Hau bnai Nisan haka religious calendar. Kisdang ban rakhi gini ke lai tuli ke Jingkheiñ. Nande udon so bnai iar u baar, bnai seban u balai. Bat hau ni bnai seban. Kidon sa ke Jingkheiñ ji kitayo. Feast of the week U Blei wang. Aba haka Jingkheiñ jong ka jinglai la peniap yu khulang berat ban kinmaw ke jingpalai ji U Blei ki khun surrender ke Egypt. Haka miet bigis peniap khulang berat juga jinglai kislang ban bam ru ukpu bak khlem tiat. Nang da laisi hede ki rakhi se ke Jingkheiñ ju so anengkong. Naga linkha juga jingat ki khai uso banengkong balira. Jaka temple ban kawe ke jing'aingu kawe ban aingu U Blei ke jingat ke ban sabut. U Blei wang khaine do ke si velam uso anengkong. Nyau tali ki si sabaton. Nyau so bakhandai. Plus bagatu ke si bolam so anengkong hadu jong kata katio kami san posi. Terau laong ya ka Jingkheiñ juga tayo lani ke Jingkheiñ Pentecost lani ke Jingkheiñ san posi. But laong ru ke Jingkheiñ juga jingat keo barley. Beliong khen. Hari kata hari bnai seban bnai ubalai wan sebanai temu sebasau bnai abasan bnai ilu benre bat sau bnai tishri bnai bahynñiew. Kadang ke jingput iki turoi ki babon ke Jingkheiñ put turoi. Kadang ke Jingkheiñ put turoi. Bot langta kadang sa ke Jingkheiñ juga sngi juga jingpynkynmaw ke Yom Kippur. Bar sa ke Jingkheiñ tabernakel laidli ke Jingkheiñ ki jiu ki wan biang ban rakhi hau bnai bahynñiew bnai tishri. But how do you bnai tishri? Kadang sa ke kalendar ke civil calendar juga jiu. Haga baki ngeit ba de how do you bnai ba U Blei trai ke perthei. But ki rakhi ru ke Jingkheiñ Rosh Hashanah head of the year. Usnem thumai juga civil calendar. But hadin saubanai jong kate ke Jingkheiñ juga Jingkheiñ Pentecost. Sab kini ke deki nyotali ke Jingkheiñ juga kon Israel ka bagi jupalong ke jia KUT-APPHIRA jong U Blei bagi jabir Israel laisien shisnem. Bakini ke Jingkheiñ ke dong ke jia snow bagi jia anti juga jabir Israel. Ke jimino ke kon Israel dari Egypt la rakhe ke Jingkheiñ juga jinglai. Baka basubang ban perkhat bakini ke Jingkheiñ. Om tang bagalong ke jia KUT-APPHIRA ke jong U Blei bagi jabir Israel. Kidon ke jingjai ke bala jah ke ni ke sngi juga Jingkheiñ. Deho bnai Nisan jong ke jingrakhe juga jiu ke Jingkheiñ jong ke jinglai U Trai Jisu Kristus uyap. Hakatu ke jo ke janmiet ke jiu ke rakhe ye ke Jingkheiñ juga jinglai. Jisu layap. Ban nang ta shesu akapo ke jiu ke saman rakhe ke Jingkheiñ jong ukpu ba khlem thia. U Jisu Kristus u balong kupu u presrim le ruang long kupu jong ke jingim. U balon herna breng ma dio le ka mon U Kpa. Ukpu ba khlem tiat ke keren. U tiat ke keren ke pop. Ke keren ke jing bamman. Baru Jisu u di ukpu ba khlem tiat ba khlem pop. La tep U Trai Jisu Kristus. Baga Jingkheiñ so anengkong. U Jisu di so anengkong. Na pring jigi bayap. Hakani ke Jingkheiñ ngi ke dur jong ke gospel ke U Trai Jisu. Ke jingyap ke jingtep ba ke jimipat U Trai Jisu. La pendep. Hakapor bi ke jiu ke dana Jerusalem ban rakhi ke Jingkheiñ Pentecost.
Ka Jingkheiñ juga teo, ka Jingkheiñ juga jingat umat sebab kau duhiar. Lapan khubor ki sispar pengut ke shakri U Blei ki apostol baka sedang ke jingat. Shu ke barli ke jingat ikiman sem suka hima ke jong Blei. Lai haja harian par san hajar bakum tar ter. Nadu kata ke por tat hadu mentah ka don ke jingat ikiman sem suka hima jong Blei. Jisu ang pet sikil khak la barli. Ke jingat ke bon ke dong trei. Ke dua isu trai ke jingat. Bon pha ke dong trei suka jingat. Uboyo thia ha ka yom ot upen uriu khon ba penleran. Kadi ka yom ot. Harian juga yom ot ke don suka Jingkheiñ put turoi. Hallelujah. Baraka Jingkheiñ put turoi. Lain ho bagadan ke jingput sibon ba ki turoi. Banga puli ke gue ka lain ho ba ka ne ka jingput turoi long bala put kumba shispa teli ke jingput turoi. 100 trumpet blast. Baka turoi ke khatduh, the final long and most significant trumpet blast is called the last trumpet. Ka turoi ke khatduh ke turoi ke kham ke khatduh ke jalan ke don kamba ke de turoi ke khatduh. Sapa ke ke jing rakhi ji jiu hapo je ne ke Jingkheiñ put turoi. La rakhi ru yu tau usnemu ba khali head of the year usnem bagi ngeit la thai ke pertai ke shitrik bnai Tishri. Tishri is the first day of the Jewish New Year in their civil calendar. It is the anniversary of the creation of Adam and Eve. La ngeit ubala thai Adam ke im haunu bnai Tishri. La khot ru ke in Hebrew Yom Teruah, day of awakening blast. Ka jingkersiu de ka jingput turoi. Hallelujah. Sang ang puli ni kong Jewish belief is that the resurrection of the dead will occur on the Feast of Trumpets. Ki Jew ki ngeit ba ka jimipat je kebayapkan ja haga Jingkheiñ put turoi. Hallelujah. Odon sibon keke haga jrei bagade ka Jingkheiñ put turoi. Haga ka Jingkheiñ put turoi. Hallelujah. But naga Jingkheiñ put turoi ka singi juga jpenieso. Nanda se ka Jingkheiñ tabernakel kini kidei haga kalendar juga jingïathuhlypa. 4 shimla pendep satia. Mende usnem kar fulai tarik. Mende usnem kar fulai tarik jong U Bnai. Aka kalma jiu U Bnai nailur. Kandai ka jing sedang ka shitarik bnai Tishri. Kar fulai tarik janmit. Sebab ka rukom khain sngi jigi jiu. Ngi khain sngi aka kharar baji shiteng snia kalami kisi bathmai. Ki jiu ki khain sngi kamno nriu baji sep sngi. Hynrei baji sep sngi, hadu Hynrei baji sep sngi. Hynrei baji sep sngi ka sedang ka sigi bathmai. From sundown to sundown, from sunset to sunset. Hynrei baji sep sngi ka di ka si bathmai. Ar fulai tarik U Bnai nailur mata ka siba ar kalendar ka jingi. Kandai ka jing sedang juga jiu ban rakhi ka Jingkheiñ put turoi. Hynrei baji janmi siba ar hadu Hynrei baji janmi sngi balang. Haka kalendar ji bakan dai shitrik bnai Tishri brai bahynñiew. Haka religious calendar ji ke jiu. Barga civil calendar ke shitrik. Juga calendar ke bathuma. Tini puli ke kita Leviticus. Munsi khoj blai unai ke jingsha Leviticus. Kalenang kabar fulai tingini puli. Ka Bible kong kabar fulai. Bau trai lo kren Moses sudang. To kren ne ki khon Israel. Batu dang how bnai bahynñiew bnai Tishrei, lani Tishrei. Haga sige banyngkong jong tau bnai. First day. Kanlong yapi ke sabaton. Ka sabaton jigi jiu ke day. Haga sisa jain ke jingi. Hynrei haba ka poi ke singi jingput turoi kalaban ha. Haga nur ke ke singi. Kam ji ha. Haga ju ke singi. Haga ju ke singi. Hynrei blai dap ong lupa. Kreni ki kunseral ong ki hau bnai bahynñiew. Haga singin kong jong to bnai. Kanlong yapi ka sabaton kalaban ya ha. Haga singi ningkong si baar si balang. Tangba haga nugo si baka ya ha ka singi put turoi. Kanlong ka sabaton. Ka singi syongpat. Pin sange ni ki kam ke jam. Kani ka je kendo ka bakirpang baru Blei. Ka appointment baru Blei. Daka jing pensawai ki babon ki turoi. Ika balanget iki ju ki pensawai hadu kuma spa tali ki turoi ba khatduh krik ba jalan ke ba jrong ke ba sawa jam. Ya kaban long ka jingpynkynmaw. Sngap
hakan ni ka sngi jingput turoi kan long ipi ka sabatan ka ban shongta kita ke Julai Israel ke Juda na ka por juga ke juga rakhi ka ni ka yom tirawa ka siput turoi yom tirawa day of blowing the trumpets ki ongro ka jing kenja na ka lokum ka sabatan ka jing kenja ka do ga sngi shuti kenja jar jar ke jiu ki dan ban rakhi ya ka ni ka sngi ban layu ya ka ban long ka jingpynkynmaw da ka ba pensawa ya ki turoi ndai ta goi barar shibun ki turoi ka jingpensawa ya ki turoi ka jingpynkynmaw ka jingpynkynmaw ya ka to ka jingïashem ka khatduh jong ka jaiberu Israel men baki mi nari Egypt kuan poi ulum Horeb ulum Sinai haka ba U Blei wan hiar haka jing sawa ka turoi ki jingïashem ki khatduh baru Blei ki jingpynkynmaw ki khatduh ki ong Moses like maybe ban jingïashem baru Blei kimnut ban tur ban jan show Blei ki jingpynkynmaw ki khatduh le jingïashem mame baru Blei sngap U Blei ban kren so ni tho mame Moses kasi jong ka jingput turoi ka Jingkheiñ put turoi ka appointment kam kata ka mowet ka appointment ka je KUT-APPHIRA jong Blei ban jingïashem ka jeber Israel ka ni ka jingpynkynmaw nak ba pensawai ki tur ka jingpynkynmaw ka to ka jingïashem ka khatduh ka jeber Israel baru Blei hallelujah kan long ka jingïaseng ka ba khod kan ni ka holy convocation ka jingïaseng ka ba khod ka ba bakyntang Umlong kan no ka kam Hynrei pin kenya aingo U Trai de ka jingkenya de ka ding kan de ka sabaton ka jingpynkynmaw ka to ka jingïashem jong phi baru Blei haulum Horeb lum Sinai Pynkynmaw ka jingpynsawai ki turoi baga jingïaseng ka ba khod Umlong kan no ka kam Hynrei pin kenya aingo U Trai de ka jingkenya de ka ding ka Jingkheiñ jong ka jingput ki turoi ki turoi ke Bible ke keren ke surga jong Blei ke surga jong Blei ke keren ke jingkhot ban wan ban mane U Blei ban worship U Blei ki turoi ke Bible ke keren ru ke jing ajmaham ke turoi ke Bible ke keren ru ke jing lum ke jong Blei U pailang jong Trai ke jing wan jingïashem ke jing lumlang jong U Trai U pailang jong jingïashem ni kunu baru Blei ka turoi ka Bible ka thoru shaka turoi ka khatduh ka jingïashem baru Trai Jisu Christ aga turoi ka khatduh hallelujah ka jingput turoi ka jam haulum Horeb lum Sinai labat kha ban rakhi ka Jingkheiñ put turoi ban kinmaw ya ka tai ka khatduh haulum Horeb lum Sinai men beki mi dari Egypt kani ka sabaton shong thai ka por ban mani ban jingïashem ni khatduh bo Blei ban kinmaw ka jingïashem khatduh baru Blei kan sadan biang ka jingïashem ka khatduh baru Blei aga turoi ka ba khatduh hallelujah long bala kar khui ke karteng ka jong U Trai ka shiti banyngkong kurin khatsan nong kar khol ba san phuai ha khami ngeit ka jingmayan mystery ka jingbori ni nami othia baro heren penkalai ngi baro shisendon ha ka shiklemat in the twinkling of an eye shiklemat khabri pek la penkala ye kamet ha ka turoi ka ba khatduh namar ka turoi kan sawa on the kumta jika bayap on permipat ki bampuot but yangi on penkala nama gade dalele yakane kabaput ban phong ikabampuot bat yakane kabayap ban phong yakabam yap on ka Bible ti onda kane baput kan phong bampuot ko yap ikabam yap onda kumta an penep khot yakata ka jing ong ikabala tho yaka jing yap langu no khot haga jing job manengong haga jing puli kane ka article Feast of the Trumpet ka jing puli kane Yui hang ni long ka yom tirwa ka day of awakening blast ka jing kerseo da ka jing put ko turoi ki jiu ki ngeit baganan ka jimi pat jiki bayap
haga Jingkheiñ juga jingput turoi. Hallelujah. Oh, kada ka jingput ke sispa tali ke turoi ke ba khatduh ke ba jalan ke ba jong ke ba jam hadu kata. Kada ke turoi ke ba khatduh. Oh, hallelujah. Long roi ke ni. Kumba ka yom sikaran, day of remembrance. Ka sngi. A day on which the chosen people remember God. Ki pray ke bala jet jo ba ki kenmaw U Blei. Kada ka jingpynkynmaw. And God remembers them U Blei kenmaw ki. Wow, hallelujah. Oh, long bala ker khoi ke kerteng ke jong U Trai. Oh, niaro U Trai. Kyongru bagani ke sinjput turoi. The opening of the gates of heaven, the gate of heaven is open on Rosh Hashanah, so the righteous nation may enter. Khanang baga jebre bkhoi kanyo ban rong. Wow. Long bala ker khoi ke kerteng ke jong U Trai. Long ru hakani ke siput turoi ya kata ka yom hakese. Yom hakase, lende the hidden day. It was hidden because they don't know the exact day. Kada bala buru makim tip, ya kata ka sngi kaba, thick. It would begin due to the fact that it is the only feast that start on a new moon. Kani ka Jingkheiñ de tangari ka kaba sedang hau bnai bathamai. New moon bnai bathamai. Mtip exact bah. Ya kata ka por jing sedang. Thus it was 2-day feast because they don't want to celebrate it on a wrong day. Concerning Rosh Hashanah, the Jew would typically say, on that day, an hour no one knows. Kata ka singi baka kantam dan batip. Kani ka jimayan join ka singi jo ka jingput turoi. Okay, don sibun ka jiburi ang ne ka ba ngimla ban sultu ban shem panglot. Hallelujah. Hallelujah. Tu ini puli ka jroi sam. Ka ba prabu khandai. Khatsan hudu KUT-APPHIRA. Jroi sam prabu khandai. Khatsan hudu KUT-APPHIRA ngene puli ayuba gaktian U Blei kadan ban kren shingi. Hallelujah. Long bala kerku kerteng U Trai. Jroi sam prabu khandai khatsan hudu KUT-APPHIRA. So kita ki break ki ba. Itho ekata ka jing sawa ba sungutanat. Ki bi snow. Ya ka jing sawa ka ba sungutanat. Ki ya atrai ka jing shai ka khmat jame. Ha ka kerteng jame ki shat kemen bro shisngi. Bar ka hok jame la penkenti ki. Naba me melong ka buram ka bor jaki. Bar ka jing sim haka jing shem suba jami on penkenti ka reng jongi. Naba ka sti jongi ka long U Trai. Baus im jongi ulong ubak khot jong ki Israel. Hallelujah. O ka jing yo snow ya ka sur sawa ba snow tanat jong U Trai. Long bala ker khoi ke kerteng ka jong U Trai kadan ko ka jirwai sam. Ka ba yet kho ya ka da ka jing wan ke jiki khon Israel ban rakhe. Ya kata ka Jingkheiñ put turoi how to bnai bathamai. Hallelujah. Ngeit yan sheme ne ka benta. Oh yom teroa ka sngi jong ka jingput turoi. Ni kentiu ka kerteng ka jong U Trai. Ni ra ka kerteng ka jong U Trai. Long bala kentiu long bala kerkhui ka kerteng jong U Trai. Puli ka jroi sang ka prapway. Ki khat ningkong ter ka jingkentu ban yaro U Blei lengba ka Jingkheiñ. Turoi jam U Blei. Kabor jangi tu ikan ot snautanat U Blei Jacob shim ya ka sam ka jingroi walam shani ka kanjeri ya ka duitara ba snautanat lemba ka nebel to put ya ka turoi how bnai tmai new month new moon haba pulun bnai ka singi ka jeseng bakyntang jangi hakata ka singi juga Jingkheiñ put turoi put new moon ne ka kren bnai bathamai ne ka kren ya ubnai tishri feast of trumpets. Hallelujah. Oh hallelujah. Put ego turoi bnai thamai haba pulun bnai nang ta ba pulun bnai hang ne kamot kumno pulun bnai full moon ka jingra ka feast of tabernacle ka Jingkheiñ tabernacle ka babut adin katulu si juga Jingkheiñ turoi hau jo bnai kani ka kren ka kitab sekharaya. Ya ka jiwan hiar ka jong U Trai. Ban tabernacle baru palang jong U Trai. Ban ki bam wan se Jerusalem barakhe ka Jingkheiñ tabernacle on ka Bible. Kina mi aslap. Ka Jingkheiñ tabernacle. Ka jing song ying trep ba U Trai. Hari ka pradesha jar snem ko mus imon senchar. Daga ba song Jerusalem sepuli se kharaya khasalanong. Hallelujah. Hadin juga thma Armageddon. Oh ka jilio ka mayan. Kani ka jing puli umun simaku dai ka jishai. Pot ego turoi bnai thamai. Nang ta haba pelun bnai.
haga sngi ke jeseng ke bakyntang jongi namar kalong ka ani ke Israel hallelujah ka hukum ke jong U Blei Jacob oh long balakar khui ke kerteng ka jong U Trai ngayro eme trai mani kai yangi ko trai ka jingchulio juga ktien ka jomai hallelujah wan biang shene ke jing put turoi haga New Testament ke jingïathuhlypa ka jong Paul haga shiti ju shike banget ka balang Korin ka shiti ke jong shike banget ka balang Thessaloni kamat padeng juga shiti jong Paul shike banget ka balang Thessaloni boro ardli kadesh pang ka jiwan ka jong U Trai oh long balakar khui ke kerteng ka jong U Trai ngirang de puli gini ke sngi baga por juga juan U Trai amdan batip dian awar jong ka juan U Trai amdan batip haga shiti ka banyngkong ka jong apostol Paul shike banget ka balang Thessaloni ngini puli biang lenong ka besaw ka khot ka ba khalai Hynrei ngim mon ya phi banom tip ko prabange shapang kita ke yothia baphinam susi kum kita ke we ke bamdan jingkraman dan preng jbi ke be ke ba thon jbi ke lalit na ka parthai khiyothia ke khlamya ngai pa be me ke lalit na ka parthai ngai I dala ka jong ki khmat ye ka jinglet no jong I mai Ira ke tingin ang ruai ke ke jeruai bala thadu ei pastor Jisu melang ka jawab Ira ke ti khabar ki khmat iyo thia kamun sim kami ngai pa idan jing thia oh kami kamun sim ka berso ipa be me ki khlam yap ki yo thia Kibi bethan jibi kibla priang U Trai kibla kalamot kibla yo Jingkheiñ arsian la register ke kerteng jugi hak register juga jingim ki khlam yap ke yo thia ka jiap kam dan bor shu bangai ki bangai U Trai Jisu ki dan ke jim ka babam jukot Hynrei ngimman ya pinam tip ko prabangai shbang ke yo thia ba pinam susi kum ke te we ke bam dan jikerman what susi shu na ke bethan jibi ke ba yo thia U Trai namar la ngeit bo Jisu la yap barwal mi pat bau Jisu lami pat kum taru ki bayot hia hau Jisu U Blei un sawalam lem bat U Blei un sawalam lem bat U namar kani ngong api de ka tin U Trai U tikanau por bagari ka tin U Trai klem jing arto tin ba mangi ki badang im ye ke bala pensa hado ta ka juan U Trai da leling ni mi ale shuai ki bayot hia ki badang im ada ka turoi kan sawa ngi ki badang im ni mi ale haswa na bau try unwan hier na bneng haka ba jar na bau try unwan hier na bneng barka jing risa wow badaka tin sawa wangel rangba badaka turoi U Blei haka shitish nong Korin Paul wangka turoi ka ba khatduh baki ba yap how kriskin yami pat siwa U Trai wan hier na bneng barka jing risa ka shout daka tin sawa wangel rangba badaka turoi U Blei baki ba yap how kriskin yami pat siwa onda kum tamangi ki badang im iki bala pensa on rong no yangi lembat ki hakil o hallelujah ika banyngkong U Trai sin baneng ti kum tangi ni along junom lemba U Trai naba kum ta ya pentingan parlok dagini ki ktien anga ktien U Trai ya pentingan parlok dagini ki ktien ka khubor juga juan jong U Trai kini ka khubor juga jing pentingan ke jaman sim ke jing pensyur nimtip lano U Trai unwan na puli gidi sngi ke beladep no nganang aji ka ispang ka ole bit discourse abanga kreni gadi ga jing khwai shukrim jing jiu pleng na shem haga jing le sha jong nong le kurim ya ga nong le kurim kadan ga jing penmana khmi nong le kurim wan ba ga jing pot ya ka turoi bakidan kitu soti ke ba ap ega juan sha untip lano unwan unong lik korem hakor ko mi tho jigi chiu kadan ka jing ai kadan ka bridal price ka bo shinrang usio shike bahian juga kentai ban sio do ka bride kadan ka jing ai ka senjat la long legalize la long an ka shong kashaman jigi chiu nadu ka por ba ai senjat juga jete kalau long an la yati ada ka an usendang ulit shalayeng usna yeng hajan yeng kupa ka kantai shalayeng ka sujai bagan kup ka sngi bo nong likurin man sya ya ka ntip lano
Hynrei hapo sisnem ka jingbo por. Hapo sisnem ka jingbo por. Hallelujah. Long belakar kui ke kerteng ke jong trai. Ega sngi ntip. Ega kentam tip tamai ka ayom juga juan syauti kadang jing sutu namar labo por po sisnem. Baru senrang u up U Kpa. Lalu bu Kpa nong go fetch your bride. Kene syau nong noli kurim. Nala ready nadong syadong. Ukunum tip lalu Kpaan pali syau. Hynrei ulalait ban Sinai yang hajani U Kpa. Nala ready syadong Kpaan kele syau no noli kurim. Wow. Jisu Christ ula dep banwan siu ke bridal price. Ula primi ke senam ban siu spa yang abaripi. Daga senam ke ju. Ban siu spa ngim de su jong ke perthai. Jong ke niam jigi breo la siu spa daga doang ngide ke jong trai. La dep ai ke senjat jong ke jete umur si bakhod. Ulang ke senjat juga jete hadu ke si juga jing siu spa. Ye ke met juga jolong rangli. Wat pen so si umur si bakhod do bala shan sha tapi hadu ke si juga jing siu spa ke met jolong rangli. Haka si khlamat juga jing riu ke turoi. On siu spa ke met jolong rangli jing ngin point ke met juga buram. Hallelujah. Long balakar khu fiteng jo trai. Ngim tip lanu kata kan jata magadong ka senjat juga jete. Wat pun so si inu mersi bakhot jong blai. Ka senjat hallelujah. Ini keren kendiat ini ka senjat long balakar khu. Ya ka kerteng U Trai don ka jing pensle. Hagade ka jaga don ka ding jo mersi bakhot. Don ka jing trei mersi bakhot ka jaga. Ringkat batip para bangkong. Hallelujah. Ka shiti shika Ephesus lanu ka banyngkong. Ka dekhot ka ba khalai ka sao. Hau mapiru apabila yo sngi ka ktien ka jing shisha. Ka gospel ka jing panim jopi. Ka jingeit ka jan ka bi sngo. Ya ka ktien ka jing shisha ka gospel joparim. Hau ba pila yang ngeit ru. Hadi bi sngi ka gospel pila ngeit. Hadi pila ngeit la shon sharp ipi do mun sim khot ka jing kolar. La shon sharp do mun sim ka jing kolar. Ka sharp ka jing pani thu ba pila ade jong trai. Ubalong ka senjat, unumur sibuk ulong ka senjat, ka benta jingi hadu ka jing siuspa, ka complete redemption ka jing siuspa ka pura, ya ka met ka jing long rangli ji bengin pong, ya ka met juga boram. Khanang ya ka bani yaro ya ka boram ka jing. Oh hallelujah. Hatu pim dei ban aingu yo trai. Oh long balakar khu ke kerdeng ka jo trai. Ngayaro ya me go trai, namar ki ba khra ka ba thumai. Ike ba malale ke jim jingi go tra ar kurin lanang banyngkong ga khot ba ar foyer pu ar tiu tau bala penne yangi lem bat pi how chris ba bala pen sle yangi long blai u bala shan shabro yangi u bala airu e ka senjat jomun sim hagi ga no ji don ka senjat jomun sim ka jadej bi utrai la legalize kala long ai na khamat jo blai pila de ke jo utrai ka senjat jacob buang siti jacob number sao Pigi ba iye ika perthai. Pigi ba klim. Hang tu kam keren ika klim sung khasuman. Lala pila. Degi jong utrai pila iye ika perthai. Pila lok ba perthai. Pila klim no oblei. Pila ha ba ka pop klim. Pe yo pi klim no ana utrai. Wow. Ngina ngele kham jaliu ya. Kham jaliu ngina ngam. Ar korin khalwilenong. Khot banyngkong ter aba pinda sha bat nga ha ka jingle bi khandia shisha tu do sha ru bat nga naman nga sngu skun jipang jongpi da ka jing sngu skun baru blai namanga la pnya tek ti ne phi hawai breu ong po nga la pnya tek ti ne phi ko ka balang ha koren bat away breu bangan yo ITP kum ka satti bat ha ukris ka chis virgin bangan yo IT yepi kum kata ka satti ka ba Soti shisha ka ba khot ka ba suba. How Chris. O ka shakri jo po ka lo ban panyate. Pi ki shakri jo try. Ka ministry ka long ban engage ki banget ka balang baru try. Try Jisu du ba ai ka senjat uman se ba khot. Ki nong panyate. Ki shakri jo blai. Ki shakri jo try panyate. Baru Chris. Ndai ba ganiam. Ndai ba kekanon. Ndai ba unu breo. Hynrei polong. Hynrei nga siap tiang yo ba kumno. Kumno kumbau tu besenyu la syukur ke im. Daga buat sian bamanju. Ba kumta an pen put plak ega jimut jupi. Nakata ka ba shisatap. Mensim ba gajing sungur ka ba pidano Chris.
yo busen bersyukur ke mun syukur bi ni mi kisi juga jing syukur lots of deception kisi syaitan kepakalam le deceive ke jikai ke bebon ban deceive ya ke balang hani kisi wat syak syukur syak alam bakala hani kisi hakin ngi thulupa ke bami hakin ngi bami don ke jeri bau mesti bakaktian jong U Blei hallelujah oh nong likurim ulai ban kre jaga jisuang wat ki khuslain ka donor spi haki U Kpa janga dan bon ki pulit ki mansion ki yang paki dolan shone ngali kre jaga on ngala de kre jaga nganan simti pi haladi hakabangalong manga phiro phila banong oh long balaker khu ya kerteng ke jong U Trai ka don ke Jerusalem ke bathamai ka jaga shong jagir khor ka brai ka nong likurim ke jong U Trai oh long balaker khu ke kerteng ke jong U Trai hallelujah U Trai lali ban kre ke jaga on man simti oh hallelujah long balaker khu ki mansion ki don ke Jerusalem ke bathamai Trai nga aingo yeme ko Trai na magare ke jiga slok ko khubor ka turoi juga je khatduh ke je sham baro Blei ka jebru Israel bi lami dari Egypt ke sham bat mi Trai haulom horeb lom Sinai ko Trai ban sham ke do hangta ko Trai bam la pen pau ke destiny mela ai kita hukum mela ai ke ya tabargal ke jaga shonga jam ko Trai abalai jmela ai ke ikeri ni ke jiseng ke bakirpang ke KUT ke jame ke jebru Israel license Sinai Jerusalem Trai ke belongkum ka kandar jitul pai ke KUT jame bat ki brio jame kala ke perthai ke bla suspa jame ko Trai hallelujah Trai abalai jaga ka census hangta ro ko Trai abalai janga ban sim Jingkheiñ ki kun literal hake to ke kharui bnai ka jinga shong to ke jaga ko Trai yo ikeni ki sandri ki kitab banyngkong jaga Bible ko Trai ka Torah Pentateuch ko Trai abalai ke belong ke singnong rem ko Trai la penpau shibun ke jingpynkynmaw la reveal Chris ki sandri ki kitab abalai janga la penpau you Chris Messiah oh long balaker khu ke kerteng jo Trai nga ai ka buram ke jo shame ko Trai bara abalai janga ki jingkhaiñ ka kadauru jingïathuhlypa ke jingpendep kam jame hakiri ke nyotuli ke jingkhaiñ kadon ke jingpynkynmaw ya ke jingthu ke jublei ban su spa rainbow Trai Jisu Christ ke jat ben reo jong per thai bara long bal ker khu ke kerteng ke jo Trai mayero emega kentiona me ke kerteng jame ko Trai la su spa ingila ai ke senjat mesi melele ben kre ke jaga Trai ngin pen khoi pe katang le abalai bengin pong ye de Jacob ke janinen ke bani ke jiwan shao jame Trai ha ke kerteng ko Jisu aga ban pen KUT ane ke sngi prabangait ane ke sngi wow hallelujah oh long balaker khu ke kerteng ke jo Trai ka Jingkheiñ ke khatduh ji ke Sukkot lani ke join trap Sukkot is the 7th feast in the 7th month and lasts for 7 days oh ka Jingkheiñ trap ka ne ke khoi bahynñiew hau brai bahynñiew ba ka ne bahynñiew sngi number bahynñiew du number jong U Blei wow Sukkot pictures the millennium reigns ka Sukkot ke Jingkheiñ jing trap ka de ka dur juga jingsen shar Chris and 7 is the number of perfection number new number jong jinglong janai pura picturing how society will be at that time kapani ke jolong janai ke mlang salang ha ka jingsen shar jong Jesus Christ ha ka millennium long balaker khu ye ke kerteng ke jong Trai prabange ke pen KUT wat let no nagane ka por jingpynkynmaw khat khandai khot basan ka kten sawa kalawan mi no anaka khet gadong to yero U Blei jingi pi baro ke shakri ju bat baro ke bashap ting ke barit baran bakhrabatri ngalio so kom ke jisawa pa babelin kom ke jisawa shibun ki kom ke jisawa porthat bajam ki ong hallelujah ka bening kada de hallelujah nabo Trai U Blei jingi U Blei baro usen char to ngini kemen ngini shat kemen ba to ngini ai ke buram o naba ka jing shongkorim kholang berat kala ja ka tanga ju kala pen kre elade la ai ka bakan yo kopi ka janlinen bani bakhoi bating shan namakata ka janlinen bani kalong kan ke jingle hok jing ke record sa kanong likurim pen kre so jan bakan kop kan phong ha ka sin rational kurim kani ke janlinen bani bakhoi bating shan ke jingle hok jing ke record nalo ka hok about Jisu la ai ka righteousness ke Trai Jisu la ai la palong hok da ka hok ju Trai ke right standing baru Blei im ke jig ba hok kren ke basisha wat lam ler ya ke sha im hok kren ke ba hok ba day khmat U Blei khmat ki brio kata ke janlinen bani bakhoi bating shan ka ba phinkop ka sngi juga jon sha jong U Trai long balker ko jingïashem baru Trai hallelujah ha yom terowa long nim teo lu Trai no wan tengen ben kre la ka jong jing
Maranatha, U Trai Jisu. Amen.